Uwei ubreu ulaman saw na kajing Bthei ka basu bajor badai na ubam IED ne improvised explosive device ubala Bthei hasor Shillong hakamit khandai tarik leber. Kani kajingja kalajia hakapor kumba shipho shiteng hajan ka syndicate bus stand bat hajan ka thamyo maulong Punjabi lane laong USP East Khasi Hills Ritu Raj Ravi. Kani ka jingja Bthei bom kalajia ha kawe ka yingtin ka ba I no khlemdan manu basa. Ha kani ka jingja kamdan ka jingja bas ngosi ya ki mensim brio. Kani ka jingpen Bthei kala penjulor ya katin bat katu kani ka jingkhang haki ying ba marjan. Katkum ka jing tokit la subajor ba kani ka jing Bthei ka jiana ubom IED. Ka jing tokit halor kani ka jingja kala ya chakman laong USP. Ka tulong khubor ka yathu ba uwei ulaman saw na kani ka jingja. Ka jing Bthei ka long ka bashir khay, bat layo sngoru da ki basa ha kate ka jaka, bat ki bakham paji na ka jaka bajia.